Ha kaba nyngkong eh nga pynpaw ka jingsngewnguh ïa U Blei ïa kaba u la ri u la sumar ïa ka jingim ka jong nga ba nga la lah ban ïeng ha kane ka step kumta ba ka dei ka jingri ka jong u ha ki lyngkhuh hok kti kiba khlaiñ bor ka jong U Blei. Ka phang pdeng ba ngin ïa puson lang ban pynkynmaw ha kane ka step ka dei shaphang ka bam ka dih, ka bam ka dih. Ïa kaba nga la pynshong nongrim na ka shithi ka jong u Apostol Paul kaba nyngkong sha ki nong Korinth. Ka lynnong kaba 10 ka dkhot kaba 31. Ki kyntien kiba ong kumne. Namar kata lada phi bam lane phi dih lane phi leh kaei kaei ruh, to leh phi ïa kiei kiei baroh ïa kaban pyndon burom ïa U Blei. Kaba u Paul u hikai ïa kita kiba shong ba sah ha kata ka balang sha Korinth. Namar ba u ïohi ba ki briew kiba shong ba sah hangta ba ki la sdang ngop noh ha kine ki jingdih kiba sniew. Kine ki jingdih kiba pynbuaid, kiba pynsniew dur ïa ki imlang sahlang, kiba pynsniew dur ïa ki jingïadei ki jong ki briew bad U Blei. Bad u Paul u la hikai bad u la sneng u la kyntu ïa ki briew kiba shong ba sah hangta ha Korinth ba ki dei ban kiar na kita ki jingdih kiba sniew, ba kim dei ban ngop ha kita ki jingdih kiba sniew. Bad u da ong to bam bad to dih bad to leh kaei kaei ruh kaba pynsngewbha bad kaba pyndon burom ïa U Blei. Dei lyngba kane ka jinghikai u Paul ïa kita ki briew kiba shong kiba sah hangta ha Korinth. Nga kwah ban pynkynmaw, nga kwah ban wanrah ban wallam ha kaba ïadei dur bad ïa kane ka juk ka imlang sahlang kaba ngi ngi im. Paralok, ngi ïohi ha ka imlang sahlang ka jong ngi ïa ka jingroi stet, ka jingpur stet, la ka long ha nongkyndong, la ka long sha nongsor. Kane ka jingdih ba pynbuaid, la ka long ka kiad, la ka long u kynja, la ka long u drok. Ka la roi stet bad ka la pur stet shisha ha ka imlang sahlang ka jong ngi. Phi ïohi ba ki para samla ha kine ki sngi kumta, katno ki jingipangnud, katno ki jingisangsot ïa ki jingngop ki jingkyrni ki jong ki ha kine ki jingdih kiba buaid. Bad nga bylla ha kawei ka ïew, nga bylla ki jingkit ha kawei ka ïew kaba don ha kane ka dong ka thaiñ jong ngi. Bad lyngba katto katne snem ryngkat ki jingpule ki jong nga, nga bylla ryngkat, nga bylla ryngkat hangta. Bad nga la ïoh ban ïakren bad kita ki paralok ïa kaba nga la ïohi bunsien. Bad haba ma ki ruh lyngba ki jingithuh ithaw bad nga, ngi la poi ïakren bad ki. Bad nga la kylli ïa ki, paralok, na kaei ka daw ba ka pynlong ïa phi ba phin dih ïa kine ki jingdih kiba sniew? Haba phi tip ba kine ki jingdih kiba sniew, ki jingdih ba pynbuaid, ka pynjot ïa ka met, ka pynjot ruh bad ïa ki jingïadei dur ki jong ngi bad U Blei. Hynrei kaei kaba ong ba kine ki para samla ki ong lyngba ki jingtip ki jong ki ïa ki jingpule ki jong nga, ki ong ïathuh lem bad ong lem ïa kane, ba da kaba burom ïa ki longkmie ki longkpa, ïa i mei i pa i jong ngi. Ki ong ba kaba pynlong ïa ngi ba ngin ngop ha kine ki jingdih kiba sniew, ha kine ki jingdih kiba pynbuaid, ka dei namar ba ki kmie ki kpa ïa ngi ki ai tang ïa kita ki jingbam kynja doh, ki ai tang kata ka jaka doh, ki ai tang kita ki jaiñkup ki jaiñsem, bad ki pynheh pynsan ïa ngi tang ha kaba kynja doh. Hynrei ym ha kaba kynja mynsiem. Ki ong ba kim ju don bor te ban ai ïa ngi ïa kita ki jingbam kaba dei na ka ktien jong U Blei ba ngin san, ba ngin rangbah ryngkat ka ktien jong U Blei. Ki ong ba dei na lyngba kata ka daw ba ngim don bor ei ei ban ïaleh pyrshah ïa ki buithap, ki jingpynshoi ki jong u bymman. Na kata ka daw ba ka pynlong ïa ki khun samla ba kin jot ka jingim ka jong ki. Namar ba u bymman u wan ban pynshoi na ka diang na ka mon, ban wad thap, ban pynjot ïa u briew bad ban pynïap ruh. Paralok, ka ktien jong U Blei kaba nyngkong sha ki nong Korinth, ka lynnong kaba 3, dkhot kaba 16 ka ong, phi phim tip ba phi long ka ïingshong ka jong U Blei, bad ba u Mynsiem U Blei u shong hapoh jong phi. Te lada uno uno ruh uba pynjot ïa kata ka ïingshong ka jong U Blei, ïa uta keiñ U Blei un pynjot. Namar kata ka ïingshong ka jong U Blei ka long kaba khuid, kaba long ma phi bad ma nga keiñ. U Blei u ong bad u pynshim dur ïa kata ka met bad ka dohnud ka jong nga ka jong phi, ba ka dei ka ïingshong ka jong U Blei, ba phi dei ban sumar khuid ïa ka, phim dei ban pynjot ïa kata, u ong U Blei. Hynrei u ong lada phi pynjot ïa kata ka ïingshong U Blei, nga ruh ngan pynjot ïa uta. Paralok, lehse don na pdeng jong phi la ka long ki kynthei, ki shynrang, ki longkmie, ki longkpa, para samla, kiba la ngop, kiba la addict, kiba la shah teh shah khum ha kine ki jingdih ki jong kane ka pyrthei, ïa kaba ki pynsniew dur ïa ki jingïadei ki jong phi bad U Blei, kiba pynjot ïa ki jingim ki jong phi. To ale ngin phai sha ka jingkylla sha U Blei ha ka jingduwai. Paralok, ki para samla, ki longkmie, ki longkpa, to ngin shim ïa ka jingkitkhlieh ba ngin ïarap lem ïa kita kiba ïeng sem, ba ngin ïarap lem ïa ki longkmie, ki longkpa, ba ngin ïarap lem ïa ki para samla kiba la ngop ha kine ki jingdih, ba ki lah ban phai sha ka jingkylla. Namar ba ki da eh shisha ban marwei, wei ba kane ka la teh, ka la khum. To ngin ïa shim ïa ka jingkitkhlieh ma nga bad ma phi, ba ngin da rat dyngkhong ïa kane ka jingdih kaba pynbuaid, kaba pynjot ïa ka longrynïeng ka jong u briew, kaba pynjot ïa ka imlang sahlang, kaba pynpait pynpra ïa ka ïing ka sem. To ale ngin ym ailad, ngin ym ailad ïa ka ba kan da rung ha ki rympei ïing ka jong ngi, ha ka imlang sahlang. U Blei un ai bor ïa ngi, ngin kut jingmut, ngin phai sha U Blei ha ka jingduwai. Paralok, kito kiba la dih, kiba la ngop ha kine ki jingshah teh shah khum, phai sha U Blei, ha U Trai jong ngi Jisu Khrist. Namar da ka bor briew ka jong ngi shisha ngim lah. Hynrei ong U Jisu katkum ka gospel Mathaios lynnong kaba 12, dkhot 26, hooid, ha u briew baroh kam long kaba lah, hynrei ha U Blei baroh ka long kaba lah. Lada phi ong nga la duh jingkyrmen, nga la leh pop, nga la leh ïa kane, wat nym duh jingkyrmen. U Jisu u wan ban ai jingkyrmen ïa kita kiba duh jingkyrmen, bad U Jisu u wan khnang na bynta kiba pop ban pynim ïa ki. U Blei un kyrkhu na ka bynta ka burom jong u. Amen. To ngin ïa duwai. U Blei bad U Kpa jong ngi ba ha bneng, ngi ainguh ïa me keiñ ko Trai, sa shisien pat lyngba kane ka step kaba mynta ba me la wanrah ban pynkynmaw ïa ngi ïa kane ka khubor na ka ktien ka jong me. Trai, to ai ba kane ka khubor ktien jong me ba kan da rung, ba kan da sngewthit ha ki paralok kiba la kum ngop ha kine ki jingdih ba pynbuaid. Ba men da ai bor ma me keiñ ko Trai da ka bor jong me, ba men ai bor ïa ki ba kin da lah noh keiñ ko Trai ban ïehnoh, ban rat dyngkhong ïa kita ki jingdih ba pynbuaid. Ïarap ma me keiñ Trai ïa ngi ki khun samla, ki longkmie, ki longkpa, ba ngin da lah sha keiñ Trai ban kiar, ban lait, ban pynduh, ban rat dyngkhong ïa kine ki jingdih ba pynbuaid. Ai bor ma me keiñ ko Trai ïa ngi, ngi duwai, ngi dem rit ki khlajat kiba khuid ki jong me. Bad ri sumar keiñ ko Trai ïa kane ka sngi baroh shi sngi, bad don ryngkat ïa ki sienjam ki jong ngi keiñ ko Trai, ba u bymman u wan ban pynjot, ban ap thap, ban pynshoi ïa ngi. Hynrei ai ba ka bor jong me ba ngi lah ban ïarap, ba ngi lah ban ïaleh ïa u bymman. Shim sha me keiñ ko Kynrad ka burom, ka jingnguh bad ka jingïaroh. Naba ha ka kyrteng Jisu ngi duwai. Amen.